kine kine. Ngin ïaroh. Ba yn pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sor ka hynmen mynta bad haduh ba la pynlong ïa lei. Ngin ïaroh. Ba yn pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sor ka hynmen mynta bad haduh ba la pynlong ïa lei. Ngin ïaroh. Ba yn pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sor ka hynmen mynta bad haduh ba la pynlong ïa lei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me ha kane ka janmiet ba me la ïalum lang ïa ngi ban mane ïa me, ban puson jylliew halor ki jingmong bakhuid jong me, ha kaba me pynim ïa ngi, me pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ngi ban aiti ha khmat ka burom jong me ïa ki jingangnud babun jong ngi, ki jingpang ki jingshitom jong ngi, ki jingjynjar jong ngi, ki jingsngewsih ki jong ngi, ki ïing ka sem ki jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ ha ki ïing ka sem jong ngi, ki kam ki jam jong ngi. Khamtam eh katba ngi nang tur shajan ïa ka taïew bakhuid, kaba ngi pynkhreh na ka bynta kane ka taïew bakhuid ba lap da ka jingaiei. Ngi kyrpad ïa me Jisu ba men kyrkhu kyrdoh ïa ka pyrthei baroh kawei, katba ka pyrthei ka ïaid kynrum kynram namar ka thma hapdeng Israel, Iran bad USA bad kiwei kiwei ki ri kiba marjan, bad kumjuh ruh ïa ka jingktah ïa ka pyrthei baroh kawei, namar bym don shuh ïa ka umpniang ban ïaid khali, ban treh ktah, ban shet, ban bam. Ko Jisu, ngi sngewthuh ïa ka jingjynjar kaba ap ïa ngi ha khmat jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ba men nang synshar ïa ki nongsynshar baroh, ba kan don ka jingsuk hapdeng kawei ka ri hadien kawei pat, kawei ka jaitbynriew hadien kawei pat, ba kan ym don shuh ïa ka jingïap umsnam. Jisu, me la jaw ïa ka snam jong me na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Katba ngi duwai ha kane ka por, ko hynmen ko para, ngi nang buh jingthmu namar katba nang jan, katba nang ïaid sha khmat, ngi ïohsngew ka dang ap ïa ngi ki jingjynjar babun jait. Ngi lah ban ïohi mynta don bun ki briew ki shem jingeh ban tied jingtied. Ka dang kiew ïa ka dor jong ki marbam baroh. Ka dang kiew ïa ka dor jong ki tiar baroh kaba ngi pyndonkam. Namar wat ïa ka cooking gas ruh ngi ïohsngew ba ka dang kiew ïa ka dor. Kan sa nang jynjar ïa ngi ruh wat lada ngi shong jngai, ka don ka jingktah man pa iwei pa iwei. Ngi nang duwai jur ha kane ka por, katba ngi shim bynta ha kane ka jingduwai, ba u Jisu un nang isynei ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi nang duwai ruh na ka bynta ki longïing longsem jong ngi, na ka bynta ki khun kiba sakma, na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba kynmaw ïa u Trai. Ngi nang wanrah ïa ki ruh sha u Jisu ha kane ka por. Ngi duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba thiah ha ki hospital. Don bun kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ki dang lynga mynsiem. Don kiba duk, kiba jynjar ban sumar ïa kiba ïeit ba thoiñ. Don kiba shim ram ban sumar ïa kiba ïeit ba thoiñ. Ngi nang aiti ïa ki baroh ba u Jisu un nang isynei, un nang leh kam phylla halor jong ki baroh, katba ngi duwai ha kane ka por ïa kane ka lynti diengphna. Hymn ka number 55. A Jisu halor diengphna, me la ïap namar jong nga. A katno me ïeit ïa nga. Me la shah haduh katta, ma Trai, map sha me nga wan phai pat. Nga pang nud ïa la ki pop. A jong nga, ban pyllait na jinglong mraw. Map, A Trai, map sha me, nga wan phai pat. Nga angnud ïa la ki pop. Nga la klet ïa me Jisu. A jingim ba la ibeiñ. Nga lyndet ki jingkyrkhu. Nga la ngop jingbrai pyrthei. Map, A Trai, map sha me, nga wan phai pat. Nga angnud ïa la ki pop. A Jisu ba isynei, pdiang ïa nga ha la sangti. Nga la kut jingmut ko Blei. Tang ïa me hi ngan sa ïeit. Map, A Trai, map sha me, nga wan phai pat. Nga angnud ïa la ki pop. Ka lynti diengphna ka jingduwai sdang. Ko Jisu ba ïeit, na kaba sngewrit nga dem khrup ha ki kjat ba don burom jong me. Nga kyrpad ïa me ban map ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai keiñ na ka bynta kita ki pop. Khamtam namar nga khuslai ïa me, uba bha uba ïeit eh. Naduh mynta wat la dang dei ban ïa bru, ngan ym khuslai shuh ïa me. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa ki ei ei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan bud ruh ïa me ha la ka mynsiem, ha kata ka jingïaid ba shitom tam kaba me la ïaid haduh Kalbari na ka bynta jong nga ka nongpop. Ko Kynrad, to pdiang sngewbha ïa kane ka jingtyrwa jong nga. Ka jaka banyngkong, la pynrem ïa u Jisu ban ïap. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda ki la law sympat ïa u Jisu ba la pynphong ïa u da ka phang sngewsih shah, u Pilatus u pynrem bymhok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu bahok tam, ym shym dei u Pilatus ba la pynrem ïa me ban ïap, hynrei dei ki pop jong nga keiñ. Na ka jingdawa jong kata ka jingïaid ba shitom, nga kyrpad ïa me ba men isynei ïa ka mynsiem jong nga haba kan sa leit sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïalade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ba ngan pynsngewsih ïa me. Wat shah shuh ba ngan khlad na me. To ai ban ïeit ïa me barabor. Ynda kumta to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ki ba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sap ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don ka kmie ha diengphna da ka jingsngewsih suda. Haba ïa u Khun ba ïeit. Ka jaka kaba ar, ba pynbha ha U Jisu ïa ka diengphna. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ynda, ha khmih haduh kane U Jisu u kynmaw ïa ngi, haba u ïaid ha kata ka lynti ba jynjar, bad ka diengphna ha la tyrpeng, bad u tyrwa ha la u Kpa ïa kata ka jingïap kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit eh, nga pdiang bun ïa kita ki jingshitom baroh ïa kiba me bit ban shah haduh ka jingïap, na ka jingrwai jong kata ka jingshah shitom kaba me shah haba ïa ka diengphna. Nga kyrpad ïa me ban ïarap ba ngan wai ïa la ka diengphna da kaba shah jemnud bad da kaba kohnguh. Nga ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sap ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Trai un isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Wow nadung ha bynta ka mynsiem ka mih U Blei. Ka wan lang ka jingsngewsih. Ka jaka kaba lai, U Jisu u kyllon ha kaba shisien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. U Jisu u kyllon ba ban ka diengphna. Ka met jong u ka jingem baroh shi rynïeng na kaba shah shoh. Ïa ka khlieh ruh la pynphong da ka pansngiat shah. Kumta u la mih snam shibun. U la tlot haduh bym lah jam shuh. Pynban u la dei ban bah ïa kata ka jingbah bakhia. Ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei. Kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga kein, kiba la pynshitom sat ïa me haduh katta. Na ka jingma jong kata ka jingkyllon kaba shisien, to isynei ïa nga ba ngan ym hap ha ka pop bakhraw. Ko Jisu jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kawei ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha la khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki kyndang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki la sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ong na ong shuh ïa ka kmie ba la kyrkhu jong U Khun bakha marwei. Ka jaka kaba saw, U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Khun bad la ka kmie ki ïakynduh, ka jingïapeit ba shong mynsiem bad ba sngewsih jong ki ka la long kum u khnam uba dung ïa ki dohnud jong ki, kiba dap da ka jingïeit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na ka bynta ka jingsngewsih ba la ai ïa me haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaiei ban ïoh ha ka kmie bakhuid jong me. Ma pha pat ko kmie ba ban ka jingsngewsih, to duwai lem ban ïoh ka jingaiei ban kynmaw ka jingshah shitom U Khun jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki kyndang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka kmie ka ïaid shibun, haba peit ïa la U Khun ba u shah shitom katne. Ka jaka kaba san, u Simon u ïalam ïa u Jisu. Haba u Umïat Khatrong halor ka diengphna, ki la pynbor ïa u Simon na Kirini ban bah lem ïa ka diengphna nadien u Jisu. Ko Jisu ba ïeit jong nga, ngan ym kyrngah kum uta u nong Kirini ban bah ïa ka diengphna, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba me ibit, ryngkat bad ki jingpisa baroh kiban bud ïa ka. Ngan pynsoh lang ïa kita baroh bad ka jingïap jong me, bad ngan aiti ha me, me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga ruh ngan ïap namar ba nga ïeit ïa me. To ïarap ïa nga da ka jingaiei jong me. U Bah ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ïasniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To isynei ïa ngi. Mano khlem isynei ban ïohi ka Kmie U Blei ha ka jingjynjar katne. Ka jaka kaba hynriew, kaba ryngkat ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Veronika ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sat haduh katta, ba ka khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat, bad ka dur jong u ka la pynpaw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit eh, men shuwa ka khmat jong me kaba bhabriew lyngkhuid, hynrei da kane ka lynti kaba jai ka jingbhabriew baroh, ki jingmong bad ka snam kin pynsniew dur ïa ka. Shisha keiñ ka mynsiem jong nga ruh kaba la itynnad mynba ka la ïoh ka jingaiei jong me haduh baptisma bakhuid. Hynrei nga pynsniew dur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ma me keiñ uba lah ban pynitynnad biang ïa ka. To leh ïa kane da ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano uba sngewsih, u da peit bad u da khmih. Ka shitom bad kmie bakhuid. Ka jaka kaba hynñiew, U Jisu u la bad na kaba arsien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, u Jisu u klon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ka jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien ngan ym map ïa nga, bad nga pat haduh katno sien ngan nang pynsngewsih biang ïa me. Na ka jingdawa jong kata ka jingklon jong me, to ïarap ïa nga ban ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ban aiti ïalade ha me haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongbah, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Trai to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ba u pang eh, ba u shah sem pateng eh. Na ki pop ki briew jong u. Ka jaka kaba phra, U Jisu u ïakren bad ki kynthei Jerusalem. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei ki ïa buh deiam, namar ba ki isynei ïa U Jisu ba u shitom than, bad u mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi bad na ka bynta ïa la ki khun. Ko Jisu, nga keiñ nga la dei ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei ngan ïam khamtam namar ban pynsngewsih ïa me, uba bha bad ba ïeit eh, ba nga ïam na ka bynta la ki pop, ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me, ban ïa kaba nga sheptieng ïa ka dujok, nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga la pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, Kumba ba long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ïa la u Khun ba u sngewkynjah shibun. Haba un sat kut mynsiem. Ka jaka kaba khyndai, U Jisu u kyllon ha kaba bai sien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien, ka jingtlot jong u ka la jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nongshoi ïa ïaid haduh ba ym i la jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno me shah lehbeiñ na ka jingwah jong kata ka jingtlot bad ka jingjaid ka met, haba me ïaid sha Kalbari, to shan bor ïa nga ban ym tlot da ka jinglehraiñ briew, bad ban ym bret noh ki jingtlot kita baroh kiba ju ïalam ïa nga ban ibeiñ ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ka jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me da ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai bad nga khuslai ïa me. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To khublei, to shon ïa nga da ka jingisynei ïa pha, ba ngan ïa, namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ka jingleh jubor jong kita ki shipai, haba ki lok ïa ka jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dam bit ha ka doh ba la pynmong, ki paidjut kynsan kumta khosnep bad ka doh. Ko Jisu balidoi, na ka jingwah jong kita ki jingshah shong, to ïarap ïa nga ba ngan bret noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit tang ïa me hi, uba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai bad nga khuslai ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ko Kmie ka jingaiei ba nga ïeit U Khrist U Blei. Ba ngan pynsngewbha ïa u. Ka jaka ba 11, la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist. Bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih U Jisu, ynda la lympat ïa u halor ka diengphna, u la piar ïa la ki kti, bad u la aiti ha la U Kpa bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim la jong, ban dup pynim ïa ngi. Kita ki briew bymman pat ki sahnar ïa u khak ha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng, ki la ïehnoh ïa u ban ïap tynrong ha ka jingkordit. Ko Jisu kyrpad ba la ban da ka jingshah lehbeiñ, to sahnar khak ïa ka dohnud jong nga ha ka kjat jong me, ba kan sah hangta barabor, ban ïeit bad ïakren shuh ïa me, wat shah ban khlad na me lano lano. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To khun ngi shon shad ha nga ki hynma u Khun jong pha. Ba ngan dup kynmaw ïa u. Ka jaka kaba 12, U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist. Bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la pisa shu shyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad kut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga duh ïa ka diengphna ha kaba me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga keiñ nga la dei ban ïap na kaba shitom na ka bynta la ki pop, hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga na ka jingwan jong kane ka jingïap jong me. To ai ïa nga ka jingaiei ba ngan ïap haba pdiang ïa ki kjat jong me bad kaba nga ïeit ïa me. Nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka Kpa bad U Khun bad U Shakna ki nongshun. To ai lem ïa nga ko Kmie. Ka jaka kaba khatlai, la pynhiar ïa ka met U Jisu na ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, u Joseph bad u Nicodemus, ki la wan pynhiar ka met jong u na ka diengphna, bad ki sa ai thung ha ka kmie basngewsih. Ko Kmie kaba shem ka jynjar bakhraw na ka jingïeit u Khun la jong, to shah u nongshakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga, ba me pat ko nongpynim jong nga, namar ba la ïap na ka bynta jong nga. To shah ban ïeit ïa me, namar ngam kwah ei ei shuh bad na ka bynta jong me. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, ha ban sakla, ai ngan poi sha me Kynrad. Da ka jingïarap ka kmie. Ka jaka kaba khatsaw, la tep ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa phah ïa ka met U Jisu ban tep. Ka kmie jong u kaba ïa bud lem ka shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep, ki ïa leit noh. A Jisu, hapoh jingtep, nga duwai ïa uta u mawhang jingtep, hynrei ngan mih pat ha ka sngi kaba lai. Nga kyrpad ïa me ba men pynim pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom ban ïohsar ryngkat bad me ha bneng, ban ïaroh bad ban ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki suiñ jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki pop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, baroh shi lam la shi lam. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka met, ka mynsiem Kynrad wat rer lang ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong u Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Mynta to ngin duwai shisien ko Kpa jong ngi, shisien ko Blei kaba dei ïa bad ka burom, na ka bynta ka jingthmu jong u Kpa Bakhuid, na ka bynta ka Balang, bad na ka bynta baroh ki nongpop ba kylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, shi lam la shi lam. Amen. Ko Trai Jisu, haduh katno ngi dap da ka jingïeit ïa me, dap da ka jingaiei, namar ba me la shai ïa ngi ban puson halor ki jingmong bakhuid jong me. Bad me la shai ïa ngi ban ïaid ryngkat bad me ha kane ka lynti diengphna. Katba ngi la ïaid kawei hadien kawei pat ka jaka haduh 14 tylli. Ngi la sngewthuh haduh katno me ïeit toi ïa ngi, haduh katno me la shah shitom ban ïeit ïa ngi, ban pynim ïa ngi, ban pyllait ïa ngi na ki pop jong ngi. Hynrei bunsien ko Jisu, ngim sngewthuh bad ngim shemphang ïa ka jingkordor jong ka jingïeit bad ka jingïar jong ka jingïeit jong me, jingjylliew jong ka jingïeit jong me ha ka jingim jong ngi. Bunsien ngi jied ban im blem blem ko Jisu. Bunsien ngi jngai noh na me ko Jisu. Ngi long ki khun awria, ngi long ki khun sakma. Bunsien namar ka jingsarong jingim jong ngi, namar ka jingleh sting ïa ka jingkordor jong ka jingkhot jong me, ngim shym la im bad me ko Jisu. Bunsien ïarap ïa ngi ha kane ka por, katba ngi jan bha bad ka taïew bakhuid ban puson jylliew halor ka rukom me la pynim ïa ngi. Ngi dang jngai palat palat na me Jisu, bad ngi dang jaituh bunsien, ngi dang bud teng bunsien, na kaban wan phai sha me. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta, pynshlei bad pynkyndang ïa ngi baroh. Kumta me ngi aiti kyrpang ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba la jngai noh na me. Haba ngi peit ha la ka jong ka ïing ka sem, ngi ïohi ko Jisu, bun kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ki mei ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, ïa u lok ïa ka lok, ïa kiba ïeit jong ngi baroh ki dang jngai na me Jisu. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kim ju pdiang ïa ka sakramen na ka bynta bun bun snem. Jisu ba ïeit, kita ki kylla long kiba eh dohnud, ki kylla long kiba mutlop, bad ki im da ki dohnud maw. Jisu, ïarap ïa ngi ha kane ka jinglong jong ngi, ba ngin dup lah ban pdiang pura ïa me, ba ngin dup lah ban pdiang ïa ka jingtyrwa jong me da ka dohnud briew ïa ngi. Ngi kwah ko Jisu, ko Blei jong ngi, ko Blei jong ngi, ko Trai jong ngi, ba ngin ïoh jingaiei, ngin ïoh jingkyrkhu na me. Jisu, ha kajuh ka por ngi duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba pang kiba shitom. Khamtam lei lei ha kane ka por, don bun ki hynmen ki para ki dang duwai ryngkat bad ngi. Wat lada ngim lah ïohi ïa ki markhmat, me dang ïohi ïa ki, me dang ïohi ïa ka jinglong jong ki, ïing ka sem jong ki, me dang ïohi ïa ka jingtlot briew jong ki, me dang ïohi ïa ka jingpang ka jingshitom ha ka dkhot met jong ki, me dang ïohi ba kim lah ïaid, kim lah ïeng, me dang ïohi ba ki dang thiah pang, ki dang ïap shiliang, ki la ïoh stroke bad ki dang thiah pang. Me dang ïohi ba ki pang cancer, me dang ïohi ba ki dang pang ïa ka shyieng, ïa ka tied, ïa ka met ka phad. Ko Jisu ba ïeit, peit isynei ïa ki baroh ha kane ka por. Peit isynei ïa kine ki mei ki pa ïeit kiba duwai bad ngi, ki la kwah ban leit ha ki ïing mane, hynrei kim shym lah namar ki pang ki shitom. Ha ka por ba dang samla, ki long ki khun kiba shait mareh sha ïing mane man ka sngi man ka por ban mane ïa me. Hynrei naduh ka por ba ki tymmen, naduh ka por ki pang ki shitom, ki la slem bha ban leit sha ïing mane. Jisu, peit isynei ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki, peit ïa ka jingim jong ki, ïa peit ïa ka mynsiem kaba thrang dik dik na ka bynta jong me Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh. Ha kajuh ka por ngi duwai na ka bynta ki nongpop jong ka pyrthei. Don ki khynnah kiba la sakma, don ki khun samla kiba la sakma, don ki longkmie longkpa ba la sakma, don ki ri niam kiba la sakma, don ki nongsynshar jong ki ri bapher bapher ki la sakma. Haba ngi kheiñ ïa ka pyrthei baroh kawei, don bun ki briew ki la sakma Jisu. Khamtam eh ha ki ri phareng, don bun ki briew kiba sakma, ki bym ju kheiñ kordor ïa me, ki bym kynmaw shuh ïa me, ki bym kynmaw ïa ki sakramen, ki bym ju tur sha ki ïing mane, kiba blem blem ha ka jingïeit. Ngi wanrah ïa ki ruh sha me ko Jisu ha kane ka por. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba la ngat ha ka jingjynjar namar ki thma. Ngi aiti ïa ki nongsynshar ba kin sngewthuh kloi ïa ka jingshitom kaba ki la wanrah ha kane ka pyrthei, namar kim kheiñ kordor ïa ka jingim. Shimti pura ïa ki baroh, kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei bad pynkyndang ïa ki baroh. Map ïa ki pop jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa ngi, pynkoit ïa ngi Jisu. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, Ngi buh ïa ka Passion Retreat ha ka taïew ban wan, ha ka taïew ba khuid, naduh 1 tarik haduh 4 tarik. Katba ngi pynlong ïa ka Passion Retreat ban duwai bad puson halor ki jingshah shitom jong U Jisu. Ngi nang wanrah baroh ki briew kiba wan ha kane ka retreat da ka jingmong bakhuid jong U Jisu, na ka jingshah shitom bakhuid jong U Jisu, un pynkoit bun ngut kiba wan na ka bynta kane ka retreat, ba kin nang ïoh pynkhreh bha na ka bynta ka Paska ha kaba puson jylliew halor ka jingshah shitom jong U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta ki hynmen ki para kiba dang ai kyrteng, kiba register na ka bynta ka retreat jong ki shikurim bym don khun. Ngi nang duwai na ka bynta baroh kiba la dep ai kyrteng. Bad ngi nang duwai kyrpang na ka bynta jong ki, ba ka jingangnud ka jingthrang jong ki ban ïoh khun ha ki ka sem jong ki ka long kaba seisoh, ba U Jisu un pynkhreh ïa ki. Katba ki thrang na ka bynta kane ka retreat, katba ki la buh ka kyrteng jong ki na ka bynta kane ka retreat, bad kumjuh ruh na ka bynta baroh kiba don jingmut, kiba ym pat dep ai kyrteng, ba kin nang ai kloi ïa ka kyrteng, ba ngin dup lah ban duwai ïasaid na ka bynta jong ki man ka sngi ha khmat U Jisu, ba ka jingïeit U Jisu kan nang pynseisoh ïa ka met ka phad ïa ki ïing ka sem jong ki. Ko hynmen ko para, ngi duwai na ka bynta kane ka jingthmu, kumjuh ruh na ka bynta ka jingshna ïa kane ka ïing mane jingisynei jong U Blei, katba ngi la sdang ban pynheh pynteh ïa kane ka ïing mane. Ngi nang duwai ruh na ka bynta baroh kita ki hynmen ki para ki la ïarap sbun mynsiem lyngba ka jingïoh jong ki, lyngba ka jingsynñiang jong ki. Ngi buh ïa ki ruh ha khmat U Jisu, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu, ba katba ïeng kane ka ïing mane kin kmen ban ong, hooid, nga ruh nga don bynta lang ha kane ka ïing mane, namar nga ruh nga la ïarap ban, nga la synñiang na ka bynta kane ka ïing mane. Ai ba U Jisu un nang kyrkhu ïa ki baroh ha kane ka por katba ngi pan bad ngi buh ïa kane ka jingthmu ban pdiang jingkyrkhu na ka sakramen bakhuid tam ha kaba wan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa me ko Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.